Kai ka ta ka benta ka banga kwa ban share hakmat jong pilang iwe pe iwe kini kapor kalong kani kadai ka jingjie ka ba shisha kani kadai ka khubor ka ba shisha bat ka batikana bat ka ba nakaliang jonga nga handle ya kani ka kes hakini kisngi bat menta malu mala ngilak wan syaka solution but ni kermen ba kani ka solution kandai ru ka permanent solution but ka best solution namta ka best interest ngayo ya kawai ka khubor hakini kisngi bana kaliang jong kawai ka samlalun kala rai bat kala perkhat ban ai adoption ya ukun ibadang don riu benai hakpo jong i mar ya ngau kata ka khubor ngam kwa ba ki pradok persnam ki jongi kin bu ila dia ke jing e ngala yo ban intervene bat ki ngala yo ban yakren bat ki ngala yo ban ajing mut yaki nakaliang jonga ngala fun yaitu i samlalut ngala budin ngala keli bini ka ai ka daw ko penlong i ban sim kata ka senjam le ban perkhat kumta ka ai ke jing e ka baki ya ka ba i ya kendu ha ke jing im ke jong i ka ai ke jing e ka ba i ya kendu ha kini ki jingyat lenti ki jong i menta haba idang pun bat dang armet ni ti kunlung i bompat dip la dei kenthai dei senrang menta siausen ai ban ya thu kalong ba namar ba ila tam sneng haying hasem ki baying bahasem kila kentat ye i usenrang ulok jong i hagapor badang penbiet hapor badang yalang samla bat i ikro i gijore i pengop ye i anda bala armet menta ui ye i habdeng kijing jenjar marway lengkeding ya haban kit ya ita i kunlung hadu nriu benai menta but i share hangai ong ba kadon kapor panakaliang jong i ila so du jing kermen pawat ka bamru im yo ba hakin isngi i ong ba kala don kapor bala perkhat ban simno ila ka jong jing imru hakata ka jing kim ka jing e ka khia ka shon ka ba i ya kendu ka jing im ka jong i hanri ong i perkhat pat ong ba kata kamdei kelenti ke badai ba in le komta tila perkhat menta hapdeng gijing kuslai ba endang ala kai ni kunlung daai ngan pesah daai ngan penbiang watang i jan sop kun ru menta im pat yo bantit kabam kadi ila dia im yo ti kena menta kini kisngi i ong larangan bread ngan kai ikun bat ngan bread komba le ki wei habakut kan dei tang kejing le ben yo mun simbriu bat lalong komba subu penban ye le di hajing e ban syakem kai ban ngat kis kai ila sim ya kata karai rang ba ka jong i kalong ba ladadon mano ba kwa kun ikloi ban marsen kha in IT no yai tai kun ha kita ki ba kwa kun kata kedai karai ke jong i kena kaliang jonga ngala yo ya kata ka khubor ngala yo ban yakren badi tai khana wood ngala fun sha ka commission badai jong ka women's commission ngala fun la panjingmut komno ban wanra solution bat ban yarap nam tai tai samlalut bat lengba ka jing sebun mensim lengba ka jing tristem jong i chairperson jong ka women's commission ila ai jingmut ila kedau lenti ila petin lenti bat sisa menta la ban yakren ban sotu bat itei isam lalut i longkloi ban cooperate bat ke department bat menta ngi khmik lenti ba kanwan ra ka solution bat lese ki bahaying bahasam ki henman ki para jong ini isam lalut ingat ba ka minds jong ki ka change namar balai ngalak keren pensotu yaki ngalaong pet yo hadin lada itei ikun ila he la san la samla yo nakaliang jong pi kom ka kemi
kom ki bahayeng bahasem yok pi benut kala namar letse mentapi habdeng jing duk jing kermen ba pi ong ba ngamla ban pesa omdon ka bela ka singi omdon ka kam ka jam letse pi duk jing kermen hanrei phimtip ya ka balasai ka ei ka banjie ka jing im ka jong pi letse pi bha ka kam ka jam letse pi bha ka yok ka kot ka jong pi hakata ka por letse pin sababe letse pin sabenut kat yu do snam la jong te kata ka jing pasat jing mut na kaliang ka jong te ka ei ka pangakwa ban syara ka ni ka por kalong ko ki samla kilong kemi kilong pa ki kemi ki pa haba ngidon ya ki kun ki jongi ki bala dei kita ki samla kisan lane ki bala dei ki samla lut lane ki bala dei artat kapor ki ban sim ya ka kerdan long kemi long pa kom ki kemi ki pa ngi hab banang ban penya dei bat ki kun ngi hab ban long perlok bat ki ngim dei ban kren ki tin ki ba lese ka penduk mensim ya ki ka penduk jingkermen ya ki lese ka penlong ki ban sim lani ban bakla wat hakar kom perkhat lani haka jingmut jing perkhat ka jongki bat saka wei ka ei ka kwa ban ong kalong don bat ni sakhiru hakini kisni ngiyu iru ya ka jing sisa ki don ki ba kha ikun bread hasurok bread hakendong kenserot bam uksau bam kimrat bam ki kesan yap ei tu bapli ha ka jing kriat umdon ka jan kan nep kham tu domdon balap la su yap ei gitu kidei ki mensim ki bakordor bat kom ka kemi lani ukpa lada pikha ikun bat pitrit ha kata ka kom pi bread no pila le ya kata ka pop ka basir khai tam bat ka jing tip lem jong pi le se phenom don jing sukshu silenter jing im ha jing im ka jong pi namar kata ngam penselur ya ka ei ka ba kani ka baje ya kani ka samlalut namar ngisong thu ba lada ka don ka jing stu jing mut hayeng hasem lada don ka jing stu jing mut lang bat ki bahayeng bahasem jong ulok lani ulok udon ka jing kit kli kam jin dawan ra kata ka jing mut jing perkat badong ban terwano ya ka dok ka snam lejong ban ai adoption sawai hanri mano bombenut kwahi ban riban sumar ban penhe ban pensan hala ijong ibor hala ijong ijingla nam ta ka dok ka snam lejong hanrei ngakwa ban kentu ya gitu ki badon pat kata ka jingmut jing perkat ka batlot ka perkat ban bread ya ki kun habaki armet ban habaki kendu jing e dangla ba pin but ya kan ne ka nuksa jong ni samlalut haba pisngau tu ba omla ban penbit penbiang pimkot kabor tangla ba pin ai adoption le ya kren sha kibor jong sarkar kadon ka women's commission kadon ka child welfare committee pila ban di discuss bat ki pila ban panjing mut naki kindon sibun ki ki lat ki lenti panyarap nam ta jong pi lese wat hapdeng kata ke jimut jing perkat jong pi ban le ai adoption sewairu lese kala ban change ka man ke jong pi bat kala ban penlong ye pi ba pin sim da ki weipat ki lenti ka ba lese pin sim ye kata ka lengkor kom ka kemiru te ka ai ka pangakwa ban kren bat ka ai ka mangkwa ban pasat jing mut hani kalong ko ki pradok persnam ki long kemi ki long pa ka imlang ka salang ka ribe ke jaj penriu kom kata ka jaj penriu tip briu tu blai ni dei ban yang ha kata ka nongrim hawat sibun ki jing e khamtam le haba dang sim ning kong ya kata ka kerdan long kemi long pa ka jing e ka jing jenjar kawan na ei perkhat ban yo ban pisa ban thit jan sob na ei perkhat ban yo pisa ban lik kha hospital na ei perkhat ke pisa ban yo bai dawai na ei perkhat ka pisa kan yo ban pisa ban peje yai tai kun haba watang le diru jenjar hanrei haba ka mensim ka don kata ka jingkit kli happy ngim dei ban kenran din lani ngim dei ban give up no kombo ong haktin nong way kombo ong haktin when there is a problem there is a solution kamu dapat don kanu jing e larangi yang menyale hi ka don hi ka lat kalenti bangin la ban wangi kita ki jing e te namar kata lengba kani ka video let's say don up deng jong pi
pi mudur ba kani ka dei tang ka jing Parsi lani ka khana kai ka jonga ri kani ka kubur ka ba shisha ka ba tikna bat ka ba hakini kisngi hi rang handle ka ka kes bat ni kermen ru ba ini isam lalut ibadang don manta ngriu bana ikun akpo jong i in yo ya kata ka jing suk ka mensim ka jong i in yo kita kilat jingirap lengba ke department but let's say la ban yo ru ya kata ke jing stu jingmut haying hasem but let's say menta kom kata ke jaj benru tip kur tip kha balingi hap banda perkhat ban lej ai adoption ya ikun sha sarkar leni sha kino ki briu ki bakwa benri kadon ka kur ka jaj kadon ki kha ki man let's say la dalam mdon ke jing stu jingmut hap deng kita ki armut si juru let's say ki kha ki man kadai kadok kasnam ke jongki ki kur ki jat kadai kadok kasnam ke jongki kata kadai ke jing ai jingmut bat lara pis ngau dai to pediang bat lara pim so dai ru wat nam sawe ai handai ka ai gani ka video ka bang kwa ban kren hane bangan puturoi lane bangan kren ngan sarong ya kata ka ba ngila pli kelat kelenti jingirap namta jong itai samalut handai ngakwa ban wanra ru ha ka juga por kom ka awareness kalong kitu ki badon kijing kijing jenjar ha ka jingyat lenti ki jong pi haba pi shale ban ha ulok pi shale ban ha usamla shapen armet andala armet mdon bakit kli pi wat nom perkhat ya kata ka jingmut ban ong ba andanga kha lit kha hanala lit kha surok lit kha klau kadon ka department jong ka sarkar haba pi ya kendu jing wat up hadu dahe benai dai kun ha kpo jong piru nadu dang rit benai wat lupa kilat kilenti kadon wat ka jakasa ban ai sipor nam ta jong pi ban penbit penbiang wat kabam ka sa nam ta jong pi hadu opinda kha tu kunlung lada pidei sha ka long kemi lane ka samla ka basha ban ben haulok lane haying hasem kata ka dei kejing ai jemut ka jonga ban lada pidon kam hakanu kuno ko por ban pan jingirap nanga habaya debit kani ka benta ngakloi ban ai jemut bat ngakloi ban yarap lem nam ta jong pi bat ngasau ban pertu bat ai kublai sibun khamtam ya i chairperson jongka Women's Right Commission ha ka ba nak kaliang jong i ila ya le kat bala komno ban prat lenti ban pli kilat na banta ban yarap namta kini ki samla lani ki longkemi ki besha ban ban ha kane ka imlang ka salang hang ne po kari ba jaj berdui jongi namar ba katno ka jing pangnut katno ka jing pangmet lada ui ba ki don ki ba bread ki kun hasurok halenti singkin hanala haklau haptap kata kadai ka ai ka bang kwa ban kren hang ni bat si benta ngayaro ya ka jing slur jong kani ka samlalut ha ka ba iong ban ya ka bang kha pen jenjare ni kun bat ngamla ban psa ka ba bangan ai adoption le se ini kun idang don kalawai ka ba pernai kani kadai ka jingmut jing perkhat ka bayar bat ka barang ba hanrei isno thu pat ya kala ka jong ka bor te sashi sina shobang penkut ngam pan singa kren biang ke ni kalong ko ki samla jong jat penriu lara pimpat long ridi ban sim ya ka kerdan long kmi bat long kapa le se ha ka jing ya dei si samla jong pi pikwa ya ki ai bomdei long ki bastat wat num sim klumare ka senjam don sibun kilat kilenti ban yada ban laj na ka jing armet pila ban lit konsol sha ki PHC sha ki dispensary sha ki hospital baki ai kilat kilenti lada ngidon ka fiscal relationship bat bangin laj na ka jing armet namar balai abakut pikit khunrei pikit jenjar bat manu ban kit jenjar hakata kapor dei kaying kasem ki kmi pa bat le daily ba pisa kentat haying asem dei ma pi kaban long kata ka sok pedung ha kata kejing so tonat jong u leni jongka te haswa bangin le kanu ka kam tu daya perkhat tu daya puson sani bah baru kentai bat senang manu ban lat ya kata baru don kam ya kata tang ba apa pimpat long ridi ban sim ya kerdan long pa wat shwa dakilat kilenti ban long kejing ya da